Khubor ka Batesi TV. Ka West Jaintia Hills District Congress Committee ka la ïeng pyrshah ïa ka rai jong ka sorkar pdeng ba la ïalam da ka Bharatiya Janata Party ban pynkylla kyrteng ïa ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act sha ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act 2025. Haba kren sha ki lad pathai khubor u MDC ka Congress, u Bah Madonbai Rymbai, u la ong ba ka jingshim rai jong ka sorkar NDA ba la ïalam da ka BJP ban bujli ïa ka MGNREGA sha ka VBG Ramji kan ktah ïa ki nongshong shnong ka ri India kiba don ha ka thaiñ nongkyndong. Bad ka aiñ ba thymmai ka thmu ruh ban knieh noh ïa ka hok ïoh kam bylla sngi jong ki paidbah, khamtam ki longkmie ha ki thaiñ nongkyndong. Da pynïoh ki lada ïoh noh implement da kane ka Act kaba ong i ka VBG Ramji 2025, te ka mut u ei ki 125 sngi. Te kata ka 125 sngi, te ym toh ka kaba mut ki u ei kaba ïoh salonsar ka kaba man kane ka MGNREGA 2005. Te kwah leh ba kynmaw heini, kane ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act 2005. Kane ka scheme da lai ka da palat ïa ka 20 snem. Ïa no ong ka more than three decades, sorry, more than two decades. Kane da dep lai ka. Te ïoh man katno ka jingïaram ïa kitu ki thaiñ nongkyndong, khamtam ïa ki longyung longsem, kiwa doh kiwa duk, kiwa im ha kata ka rukom ka ong ki kup shiliang sem shiliang. Te dep neite ha jingïaïoh na lada toh u point ka sha kane ka VBG Ramji, te u man ka kamni na. Ha ki harvest time te tharai ruh ïoh scheme de tang kajak leh. Kine da ong ba ki katu toh kawa ïa pyndoh ki da biang ka kamai ka rep ka riang na ka agriculture, lane kata ka agricultural land yong ki, kita ki wheat wan ki kynja cultivation. Kamta rukom. Te kat u kamta nga ïoh man kawa na ka liang ka ha jingchem ma ïa nga da pait, da examine bha, da rap pait bha ka dei wa man thoroughly, neibhah kane ka kam ym toh ka kawa hoi, toh nga pyrshah ka mardor ka tai ka wa u replace ïa kane ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act 2005, nga pyrshah u replace ki ka sha kane ka VBG Ramji Act 2025. Nga te kata jong mardor kine, te wa kine kum ye priang neibhah da ïoh kine ka guideline toh man ko wa rap sih. Lada pyndoh ki ïa kane ka 100 sngi ka ong i ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Nga ngait u nyngkong doh ka jingjynjar heini toh u man ko. Ïa noh lada pyndoh ïa kane replace ïa ka wi pyrto ïa noh ong ha ka thaw ku ïoh ka ma pynbeit ki ong ki 125 sngi ne. Bun ki chnong ha nongkyndong kum wan de tang da ka scheme. Te ka jingduhnong, ka jingjynjar, ka jingkyrduh, kata ka crisis ku wan ko ha ki nongkyndong hi, ku wa jooh ïoh u enjoy ïa kane ka scheme. Toh nga ong ba um ïoh de ki tang khajuk khajak leh. Ha man la ka budget toh ka scheme ko bun hi ki nongkyndong ku doh ba ki, ki chnong ko pher pher. Te ka rukom te hap duk noh ki u jynjar. Wat ki khon yong ki ko em ha ki institution ha ka primary level lane upper primary level leh da duk u pynun ïoh u lai level la ki cha wi tuan ki thaw yong ki te ki private lane ki mahajon. Te ka rukom te ïoh kane toh wa ktah mat yong haduh kata kata ka jingleh yong ka sorkar ngam ong ka NDA ne, lane kata ka National Democratic Alliance ne, ka jingleh yong ka party BJP. Kane toh ka wa thoh lang u pyndoh, u pyndam, u create choh choh ka problem lane kata ka crisis ïa ki longyung longsem ko man ne ki poor family ha ki chnong ko man ki nongkyndong. Kamjooh leh sa ka wi choh choh ka point ka wa ar. Nga ïoh mynta doh khih doh khan ki bru Wat wei ki asset ki, kita kwah ki property ki khyndaw ki shyiap leh. Duk ki bynda. Te mynta ba duk ki bynda da khyndaw ki shyiap, te ym ye de ki shu te leit shim ei ka bank lane ki banking system lane ki wan ki wan kita kiba biang bor u ai poisa u bynda ki, ki yung ki sem lane ki thaw ki bha jong ki. Ka wan leh ïa ïoh kine ki educated youth, lada ym em kam kane, to da pass class 8 pass and above. Lada ym em kam kane ka kam ha chnong ha thaw ki, ym ïoh thaw de ki u lai leit bylla ha kata ka rukom ka man in a proper way. Da duk ki her cha ki sor ka man kam ki district headquarter lane haduh ha ka state capital, ko em ha ki state ko pher pher hapoh ni ka ri India. Khamtam i hini hapoh ka state capital jong ka state Meghalaya jong i, ko ong Shillong. Chem tang ha kane ka por ba la dep ka jingduh kam duh jam ki bru na ka jingkhang ïa u mar poh khyndaw u ong ïa u Mooyong leh. Da bun ki khynnah kiba da pass ïa class 8 chaneiñ ha ka surrounding area jong ka Shillong city da bun kiba lai bylla cha ki dukan cha. Te ha kane da nga mar te te noh lada kane hi ka VB G RAM G u implement ki ka, ym em de u em ïa ïa leh jingthut da thikna ba kine ki khon khro khlo de ko da start da tip na Jowai lane khamtam na kane ka Jaintia Hills District jong i, ko em u ka West u ka East, da thikna ba u lai bylla ki ha sor Shillong, ne ba ka sor Shillong da expand ka day by day kane da man ka ko wi na ka city ko da rap heh ko ha ka population lane ha ka jingheh hapoh kane ka North Eastern State jong i. Te ka rukom te nga ïoh kane to ko na ka liang jong nga kata jaka mardor, ym hoi de u pdiang ïa kane lada man kat ba man leh nga hubur kyrsu thiah lut i ïa ki nongshong shnong jong kane ka district i, ka Bri Hynñiewtrep kamjooh la ka state Meghalaya, ha waroh state lut jong ka ri India ba u pyrshah ïa ka kane ka replacement ïa ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act 2005, u pyrshah ïa u replace ki ka cha ka VB G RAM G 2025. Kane te nga pyrshah mardor na ka liang nga, ne khubor hani kyrpad leh i paralok parabok ko em hapoh kane ka ri India jong i, lane khamtam napoh kane ka district, napoh ka state Meghalaya jong i, u ïeng i u pyrshah jur ïa ka khnang ïa u ïeng i u ïoh biang ïa kane ka wa lai bait lai rti ka procedure ka man acceptable for all ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. Te ko ka procedure nga ko man acceptable for all, ko man leh very easily to proceed ahead the solution for job card, both job card and material. Ka jingshisha kim dei ban shon dur ïa ki briew kai. Ki dei ban shon dur ïa ki jingtrei. Donkam aïu, leh aïu ïa ki briew. Lada ka jingtrei ka ïaid beit, phah shon dur ïa ki secretary, ki chairman jong ka VEC. Phah shon dur ïa ki jingtrei kai. Tang ba kine ka sorkar, ka BJP, ka kwah ban pynjynjar te khnang ba kin salia noh bneng. Kin duh mynsiem noh kein. Mynta kim pyrkhat pat kito ki don Android camera ne em, ki don Android phone ne em, ban lah ban leh kita. Ban shon dur shuwa ban trei hapdeng sngi, da lah dep trei ruh ban shon dur. Kam dei ka kam kaba suk. Te ka jingthmu jong kane ka sorkar i, ka sorkar pdeng, kata ka dei ka BJP ka dei ban pyntrei noh. Pynduh noh ïa kane ka scheme. Pynduh noh ïa kane ka scheme. Tang.